Chief Executive Member Jong Hills Autonomous District Council uba Titas Tarwel Khan hakasngi baar ula banjur ba ka sarkar jala ka dei ban Syllok Shuwa bat ki Autonomous District Council ha Shuwa ban jam shakmat bat ka Jingpynbeit yau put usam uba Titas ula ongru ba ka Jingdu ya ka jaka haki jaka khaput ka jala Meghalaya bat Assam ka dei namar ba ki don ki nong yalam shnong ki badieto ya ki jaka shaki bamdei ki khasi bat wat shikinong shong shnong jong ka jala Assam ru Shu ulaong banakalyang council kampersha satya ya ka Jingpynbeit yau put usam hendrai ka Jingpynbeit kamdei satya ban shule kirki hendrai banda ya mnia bin pa bin bakan long ka Jingmento ya ka jalla hi barok away ki ka habang ong kum tu di masuko kini ki riu ki basyong hakiti ki jaka kum hapo ka hima bende ki de kim de ki sai muluk rai ka ong te ka bomot hi ka long kim long tra ka mot kim la ru ban kam de la di kum ki rang ba shno namar ka don ka ai na ka liang ka hima bende ki shu ai ki tam kum ki nong penyak shno te hendrai ban long rang ba shno kim la ke menta pat ngilap begini ki nong penyak shno kedi ki jaka kedi ki jaka dei di tang hapo Meghalaya di ki sa Assam tekani ka bu ka jinge menta ladangin Penbeit yang gini ki jaka kami ki jinge hantakan namar begini ki nong penyak shno ki di ki jaka sa ki beriu di Assam Nombala lada nani sakmat lada ki kwa man ya Penbeit pun lakum no have shim in confidence ya ka Syllok kran bangingin yo ban khot lang ki hima barok khai ini Penbeit ya ke Syllok pun baru ngi kwa ban Penbeit pun dan boong bepersya ya kata ga jing inisiatif ke basim government ban periak pun rei ban Penbeit yo pun rei ban Penbeit yo pun pangi ong batakalenti ke ban yahun lang. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.